President Barim ka Meghalaya Cricket Association MCA unaba bhata charji hak arkandai trikjiliu ula kentat ikijingken tho jong James Sangma hak baya day ber kajing syak pengat ke jong u hak Meghalaya State Women Commission MSWC halur ka kamle ken shlen persya ikithaya le kai under 23 ke jela da kabapen pauru ba om shumlai yo pedang satya ya kabakum kani kajing ujor hakapor ba udang bat kum u president. Hakabaya day bat kajingken tho ba klem nongrim bat ba syak liang jo James Sangma unaba ula ong ba ula letmi hakmat ke MSWC haka arpun rio trik jemang arja arpun rio bat ai kajingat rilang ba pura hakabaya day bat kajing penlong ya kajing token. Habat her kala ya kajingken tho jo James kumbala sakhi hakikat tu kat nikilat pathai kubor bangala syak pengat hak MSWC halor ka jingle kinchlen ya kithaya le ka cricket under 23 nga penrem jor ya kani kum ka baklem nongrim bat basyak liang ulaong kat kum ka jing ong jong unaba ya ka jing ujor jing kithaya le kai under 23 la IT hak laitrik no pra arja apsan Henry Omshum dan Satya kinong kitkam ke MCA kiban pentip sya u halor ka ni ka jing ujor haswa banjit ya ka Apex Council ka batmai haga khat khandai trik no pra arja apsan lani haswa baka Apex body barim kan pelait no ka office haga khat lai trik kalalingkad arja apunrio ya ka jing ujor jing kithe ya le ka cricket under 23 Omshum lawan ra sya ka jing tip jonga da kinong kitkam ke MCA hapadeng ka laitrik no pra arja apsan bat kumju ke election kinong kitkam batmai kabalakot haga khat khandai trik no pra arja apsan hakabaya ka ni ka kam Omshum ladan ba pentip syanga ulaong unaba ula benram ba jindlawan ra sya ka jing tip ke jong u wat hagi kentai ki bakhat du jong ka samoy trekam jong u ru unjin da lakhat kirki ya ka jingalang jong ka Apex Council ban penbet ya ka nakakam ka bakong san bat ban shemi ki sinjam kat kum kidenti jong ka an haba kali halor ki kam ai khubor unaba open shai da ka baong ha ka jing shisha kum u president ngam ju khampet ya ka email ka MCA ka bajupet de kinong tre jong ka office bat ki wei kinong kitkam ki balit office man lakasingi da ka bapen pau ba udan ni ka jinget ba jing shania ka bapura ha ka jing bishar ka bam syak liang jong ka MSWC unaba ulakin tu ya ka commission bakan shong bishar piang hi ka jing pen pau ki jong u haringkat ki kot kislai ki ban kershan ha ka baya dei bat ka ni ka kam